haka jinglek yalap election jong seng VPP hakeleng gari khesi jantia na kebenta ke jingpan jingkersian na kipaj ba la sakhiya ke jingbun paj bat ke jingbun ke nongwan ai jingkersian hamman la ke jingilang paj ba jong ne seng san perthai kebrang thamai hapo ke jela hak ba ke jingpen kre jong ne seng san perthai na kebenta ke jingi khun election MP ban Punjab yalau kertong kaya chachan haka jinglek yalap election jong ne seng san perthai haka senong maup seng ke bahap hapo ka umroi constituency Haribhoi district lala ban sakhi ye ke jingbun jong ki paj ba nong kersian ki ba wan sngap ye ke jingilang jong ke seng rengkat ke jing tap khti bat ke jing perta ya ke syap jong parti haka por ke bagi sengu ye dei ya ke jingkren jong nong yalam barang ba ke seng uba arden melar basai moy rengkat ke jing pensyai ya ke nongrim jong ke parti uba arden ku menong yalam ba hakmat jong ke parti ula bu ye ke jing kentu ye ki paj ba rengkat ke jing pensyai halor ke jing don kam ban long ki mastat ban jit ye ki nong mikmat ki badon ye ke mensim ban long ki nong ye sai na ke benta ke jing e jong ngajat penriu ke barit paj ha gete ke jing ajing kren jong ba arden hadin ke jing pensyai ye ki nongrim jong ke parti katto ke ne ki jing sya kan tho na ki wipat ki seng san perthai ki balakta ye ke parti nang ta ye ke jing im shimet jong u bat ki ki jing kan tho ula pen phainia sikti kan hon bat ki katto ke ne ki riu shimet ha ke bakut jong jing yelang ki paj ba ki bakan thup ki ha ki samla kan thei bat senrang ki long kpa bat ki long kmi ki bara ye lagi khonret ki lawan ban ai khuble yaw ne nong yelam rengkat ke jing syat dag jing rawai jong ke parti VPP Bagi semua kambha, syapangga sensar ke kadar, lani syapangga tak politics bagi juong, namar politics kadai ke kinti nongway, kamut ke sensar ke kadar ke ba pentulun, ya ke sensar ke kadar kata kadai ke politics. Badru ban pelongi di pajba, lani ke jat menrehi, bagalong ke baslur. Nilek lu lingba ke Voice of the People Party ban khot ya ke jietli jong jat ben riu namar kani kalau ke don kam yangi kom ke jat riu la ke dei bangin ki safrang ban bangin yeng hagani kari ke be ja ke jingi ban ni snotnat bakat sya bangilek ki pajba kitang syutip baga VPP kan penlong ya ke jingalang kila itu kila be syagata ke jingalang Suatu natu bakim kelisuk kepai kali kempan by late by one kempan by Shah by dut
bat kum ta ter namar kila de tip lingba ke jingi linti ke jingi lingba ke jing penshai bagata ke jing kren ke jingi hagini ki panai ki snem ki balalai kalarung haman laki fliu ying bat kalarung haman laki nong song snong hagani gari ka be ke jingi bat ka digni ka bangi ong kadak jong ke jing kermen bangila ban sandur thmai ya ga lawai ke jongi khon ki kti ki jonga ke jongpi ngai ki pat ba ki babun ki dona preng ka jing ling a ka jing dukha man sim ka jing red man sim ka jing kadum jo jing mot ka je prakhat namaringi mat ya ki jinge man la ga sngi ha ga jingem ka jingi kadon ka jinglot ka bakrau bangin pentulun lani bangin pinya ya ga ying gesem ni ju perkhat ya ki pat ba ki baduk ki bahap ban shong wai ki hap ban siu bai wai ki na ban pendap khau khun ki na ban thiet ya ko bat ki hap ban pulut shibun ki ai ka bailet ka baiwan ka barem marba mardi kabarem dapang mesitom ru kabarem wat banlek kha klung lagi di kisni ki pamata dagi po ajar hapen kre lupa ka pisa kalong sisa ka jingem kaba hiran bat kaba lutpot ngalabanong ka jingem kaba kipat ba kim lasu ban pendap Kimi olah cu bankin show. Jadi nama kata-kata mengenai kipat pak kisnu tu. Bagata ke jinge ke jing kerdu, ke jing hiran, kalau rung bakal kata ya kawai pak kawai ke longying, haga negeri kabe ke jingi. Train sitom nado men step hadu damit, hamla ban pendap. Namar belai ki jinglut kilong kibakrau. Haduk kata-kata kajingduk kaban kajingduk kesensyar kabadon pat kibakop bangimla bantrei wadi kam ki bangingio kadon kajinga per kabakrau hapeng ubuduk badwa ruspa hagini gisni ki pamenta kidon kijing sha thombor jong gisnong kidon kijing sha thombor jong gilongi gilong sem bat kidon ki jinge ki baharukom ngaget kede kita kaba pelongi ki pajba bagian pai sugar boys of the people party kabala perta bat kabala penbra ya kata katma persya ega bamsap persya ega jingduk bat persya ega jingle silang khamat kajing perta kajungi kajing khot kajungi ya ga jaj menriu bangin ile thma ya ga bamsap bangin ile thma ya ga jingduk bangin ile thma ya ga jingle silang khmat kalarung haman la kawai pagawai ka tliwing haga negeri ka ba ka jingi balai ki paiba kimi batiwan shagi jingalang bal khat daga voice of the people party namar ki paiba ki minjur shispa naga shispa baka bamsap kala jelai haduk kata-kata haga negeri kajungi baga jingduk kala ban kia yigi babon gi longyeng gi longsem baga kila iru yaga jingle shiliang khamat jong kata ka bor kabale ban pek ko ki pai babi kom ka voice of the people party ngiyo i habangi pek yo pat ba ngiyo i ga dur khamat ka bakhya ga jo pat ba ngi ga jingling a ga jing dukha wan sim ka bada no pat ba ngiyo i ya ga ta ga dur khamat ka bal leprong hagi prengi kon sama ga ji ngi i bi ki pat ba ki dana prengi jing kadum jong ga jingim dei namar kata kum ki rang ba ki badon ya ga jing tit kli ngilai kendu ngilai peliu jimut ngilai slok ngilai kren kai ke bangila ban le dagai ke linti ke bangila ban yarap ya ke chat menriu
dagai galinti ke bangil aban weng ya kan ke jing kadum dagai galinti ke bangil aban weng ya kata ke jing dukha mensim na ki jimut jing berkat jong di patba nilai kendo om tang sisin om tang bagi sngi om tang bagi penai nila palat snem nilai slok kum gire orang ba bat ka don tang gawe galinti ke bangil aban kedo bat bangil aban ai jimut ya patba bagata ka dai tang ling baga sinshar ka karar ka bakut ka ban weng no iul o ba kadum ya ka jimut ka berkat jong di patba ban weng no egene ke jing tok ka ban men ye ke long yeng ke long sem ban weng no ban pelat ya ke jat menriu ka jingi na ka jing bamsap ko ki pat babi nila seng ya ke ka party day namar ka takatau ke nila rair kot bagi don kam ban seng no ya ka party ka bathmai kane ka party ka bathmai kam day kamala seng tang bangin shile election lani kombadan ki bakken no yengi banong bao kalami kata kasnam mele election ti kilami ken kita kiseng rit kiseng thmai kiseng tit long kombami utit haga porlur rengi ko aban krenshai baga voice of the people party kam day utit liur ku ki patba ndrai kami nagi jing chliu jong jing perkhat kiba khia kum gi rangba kiba don ya ga jing ketli nagamanta kalau wei ka jongi kon ki kti ki jongi bat kalau wei jongri ka ba et ka jongi ngi ton ni ka tau go ba kraw ban sing ye ga ni ka party bat gombangila sing gombangila kular ngila persang nadu ka sngi bangi sing hadu menta ngi krem shong type ban tre ye ki kam ki bangi dei ban tre nam ta jo pat ba haga por bangi ngi pun bana ban sing ye ga ni ka party kiwei ki seng san purthei kilar kiran yangi kyong shanun poi seng party klem pisa shano nile election klem pisa wei wan board iki klem ai pisa wei wan board iki klem ai kia wei wan ngap iki klem ai sha klem ai ja oh ngin ya pekai bat kai ke baca andalaile election emily House nem arpulai kita kiba start hagar rukam ken ya hagar rukam bu jingken ai jingken ya election kumno kan long manu ki ban job bon ke ki party ki ba hakmat o kelong baga VPP kan job tang si seat lani kanum job wat tang si seat ru kata gare ke jingbu jingken kajong kita kiba tibet ya ka kam election Indra debt collection ka PPP ka job sau seat nila job sawut kiemeli kindit threat baro kumno klem pisa klem kawai klem ai kia sawut ki job but under debt collection kidang keren ben kiongin sepet kanu kinsyan kina mo try mangi ngin sa sno no bat ki ngin salit pan kam Sherman ngin salit sdin boss kumbalong kiwe ndre em ngi klem sdin boss ko kita kinang kmi lenti bangin salit kumta ndre ko ki pa kumbangila kren ngilara iki mat assembly ngila yatai pada bagasor kam sngap ngilami surok ngila ki ngila pelong ke jing syatngan nganget bau pat ba pat klet ya ke jing syatngan ka bangila syatngan hadu arspa arvoi kenta kam dai ke besok pan syatngan hadu arspa arvoi kenta ko ki pat ba be lem da ke dei shisha ka ta ke jingmot ka scam bat ka jing snow kia ka jing snow snei yala ki jong ki kon samla ki ba yam ki ba ut haus nam arhuai haus nam arhuar ringkat ki kimi ki pa ki ba ladu jingkerman kumno shu ngin bo school ligi kon kumno ngin pulut pisa igi kon bagin nangkin start haba kumni kalong light kam khat sam arphautuli lightly sautuli labha yangi bat kabatam kalet shawai pat ngila yaki bat ngila job shiteng
naga jingat lenti ke jungi hari ni ki kendiat sni don ki samla ki ba phun yanga kyong barden ani ke tu ke kampulit naga tu ke lai hajar ngiyo markat jo si mangi bat ki garo ngong ladam daily naga seng BPP markat jurung inam yo syu dai lagi jingi ki ke jingi bagi sayo biang markat jo badai lagi kata bunyi ang ngemperiang yang ni ka polisi ka barim dan kam ban pentumai namar ka polisi ka barim kano siliang labha markat ju hapreng jongi bakini ki para garu wat ladangi pun pat mangi shibun baniki kamla banlong babangi pun pat mangi bagata ka bha banyo kampat kanong markat ju bat ko ki pat barit dai namar kata kadau ki pajba ki sedang banpai Shaga Voice of the People Party habasha set tulap ki home guard ki wan ot yangi ni tho siti Shaga Sarkar kahap banpai habasha bat ka pisa baitrei hagini ki job card lani kata ka belashi spasni pentip singi ni ta naga Sarkar bagane ban pelai urut ka pelai urut Hawa syabat ke scholarship ciki samla puli kiwan ut singi ni tawa ke sorkar ke haplat kat badan ke jinge ki pai ki pai ba kla pai Shaga Voice of the People Party ban tenrong yegi jinge ki babun ban mangiru ngila pendep kat bangi lae ni mau balai piwan ut tang singi habang pi penjob ingi tang sangut balai pimle lem sikiwe nre ngem ong AAUM ngem aidau yo pajba ngem wadau yo pajba ni persyang ban pensetu yo pajba bagan niken kade ke linti kaba ki parti kide ban trei habangi pek yo pajba ni tap daga jing snow khia baga jing snow snei naman ni i bagi pajba yaledi kim tip kilong kie ki pajba kim tip yaledi kilong kie ki snow bagi tlat ki snow bagi don bor ki snow bagi lapor te kata kadai ke jing snow thu pajba jong u pajba namar kata ngi emma prenga jing red mensim ngi emma prenga tinga smith ngi emma karu kompor khat telat jongi neko ki pajba bit the Voice of the People Party kai yeng bania thu ye phi banong o ko ki pajba ngi kwa ban pen kan mau ngi kwa ban pen snow thu ye phi bangi em hakari senshar pajba ni em hagari senshar pajba kamut ayu habangi ong kari senshar pajba dei upajba ken uba senshar dei upajba uba senshar dei upajba uba thung rang basnong dei upajba uba thung MDC dei upajba uba thung MLA dei upajba uba thung MP UA uniu MP UA uniu MLA UA uniu MDC UA uniu rang basnong kitei tanggi syakri jong upajba ngangadai tang syakri jong kanong krem constituency amla ban twilenti bu barden unyat harengkat kita kinong senran kinong para kinong nyat lenti ki priyo bagim dai ban penuit balaya usyagri ehem kam dai kumta ngadai usyagri balasiyo ngada gatulot bangan syagri ki pajba ban penyo haki pajba ya ka hok ki bagi dai penyo ling bajong MLA banya saj ban ban le hok ya la ka jong ka kam ndai ke ke bangilap habangi lek keleng-keleng habangi lek keleng-keleng oh ki ong kibriu barden upra sengiru usklan ba tangba napo tu udah klan palat kibriu kimnut re ban mi khmat namar bagi ting yo UMLA nasnolungo balai ngin ting yu tau MLA udai we yu tau MLA haba udai tau syakri ko ki pajba mental ada PPM dagarap karyang pipsakon besakti bat kapoi kapor bakawan ka jinglong rangba kawan ka jinglong temen pemdon borsyo panrep daladi pidon kam nong yarap pidon kam nong bela piwat yu tong nong yarap piwat yu tong nong bela bat anda pilalap piakot yaga dor kamur kapainong
kabapiang badan rai hap kata ka painong pandau tau nong belar ulah pediang bila pawan ya ubur sedang no ya ka kam nadu ka simondi antara poi ka simondi pi ap yu tau nong belar unwan kendai biji ru umpat wan kendai siteng ru umpat wan si pau duna ru umpat wan unong belar ayu kumta si pau duna ru umpat wan kam mensim kam sok sok kala dom uni udang wan si pau duna si pawa bila penina wud-wud ya ka kambu di bentre harangkat ke jingbam sok-sok ke mensim harangkat ke jingdom namar kata ke por kabawan kalalong palat pilai lam da ka hikmi lenti bau setre na wud-wud penban uni unong bela udang syong di doma sa siteng genta si pau siteng udang sedang tre shibit tek uni ulabam jasni sau siteng ulas sange. Oh, kumuni cak nong bela tengam nem ai belasu. Kuak bagan kut no katayo, banwan no kasi sajan, bangan yo pensange no, dalapoi kasi sajan yo ken no pa katola biang, kapainong ka bang ai pi bat ka kam ka pafitre kam ya hap. Hatong inut ban bishar kumta ya ki MLA, ki MDC, ki MP ki singi, hatong inut ban keli cingkeli kumta, ngam ngai. Wat tangi orang basnong rubun bayating. Dan buon gibating orang basnong. Haga sinsyar pajba, haga sinsyar jo khasi, kabor ka syang pajba ngong ipi. Naga taga daw ususu tham wong kumno. Us im kamper ladei umau yahima ket urit ukraw. Kapamot kabor ka syang ha unong syong snong ukon hajar. Us im klem ka dorbar umla ban shim ya nugu rai. Kat bakal dorbar klem usim kalaban shim ya garai ka bagi snow ka badai ban shim kata ka di ka sinsyar patba hau khasi dei namar kata kata ku ki patba bi ni kwa ban pin kubor biang ya ki timut ki jiprkhat ju patba baga bor ka shong aga kti ki jingi yano ngin jiet bagin shagri ngi hagi namta ki sandri ki snam denamar kata kata ni don kam balong ki patba ki start ngidon kamano ki pai bagi basyempang ngi hikai ki beriu bakin tip pan bishar ya ki suri kum sini lang brot ki bawan show pai ba kum ki lang brot ki ba jemnot ki ba bha nre hapo pan ki de ki suri nong penjot ki ba bamdu ngangong la de ki pai ba ki lanut ban kudup ya usuri kum sini lang brot ka bha ba kudup do usuri sendon namar larbi kedup yu suri pindang yu enam bapide ki baslur dainam dain pindang yu enam bapide ki baslur namar katangi hap ban husyar nagata daw ngihikai ki paiba baik baik kumaga jamanta pila iyong kita ki suri kop sni lang brot jayu ka NPP bat ka BJP ka snotho ba kamra ban sutit Syaka Jela Meghalaya ka pendon kam da ka NPP ka pendon kam da ka NPP ka NPP ka Kershan ya ka BJP hapo Delhi ha ka baide bat ka wei ka an ka bangiong ka taga CAB bat menta ka BJP hangni kam penyeng kandidat ka Kershan ya ka NPP kani ka peni bagialong ka wei lani kumbaong haga ketin hindi kialong bhai lani shipara ka BJP kade ka NPP kade ka BJP telada ngi ong bangi ting ya ka BJP lada ngi ong bangim kwa Kershan ya ka BJP kat bangi Kershan pat ya ka NPP kata kade ka kam ka babakla shibone ngiko aru banong ikipai bak bangidan kam ban sedang temai ban perkat temai